Tapen pau ke jing sngo yu blai ke ke sngi hak bang yo teng biang ben sam ini ke tin ke zo blai sngo yu blai nan ta ke jingai ai ke bo ai hak bang yo teng ben sakri ke tin ke zo blai nga sngo ku men nan ta zong piro kiba snap ye ke tin ke zo blai nga kwa ban ai khu blai fi de ke kerteng ke Jesus Christ to ke jing suk ke zo blai kan long ban phi to ke jing suk ke zo blai kan wan hak ke yeng ke sem ke zong phi Deng sngop hai ki balong ka sin ki baning kom ru phi snap ye ka ktin ka sngop lai lang bagan ka channel apring sngop hai phi ka kerteng ki jo Jesus Christ bat ka jingkar pat ye phiro ada phin pat sem la subscribe ini ka channel akin tu ye phi da ka puram sngop ha sa subscribe bat sngop ha sa share ro ye ka program leng men ka channel si ki perlok ka jong phi si ki bahing ka jong phi si ki parambarchan ka jong phi angit scam habaki ru ki snap ye ka program Jika ketin ke jong play lam ke program nganya scam kin yo min sim kin yo bor bat kan ringi ki sajan jong Jesus Christ. Namar ke ban I min sim ngi ke ban I boring ngi dei tang ke ketin ke jong play. Ke ban ringi ngi sajan jong Jesus Christ so dei tang ke ketin ke jong play. Bat dei tang ke ketin ke jong play ke ban pen khlan ngi. Ke ban long ngi bau syaitan don bor halor jongi. Ke jingpang kan don bor halor jongi. Haga bangin job yu syaitan ngin job ye ke jingpang ngin job ye ke jingtok ngin job ye ke jing snew dei ang nagkaktiyan ka sa ublay. Kumo David Wong ngala recop yung kaktiyan ka sa mga donut sa nga kanang mga ulepop. Habagi iye yung kaktiyan ka sa ublay, ngi puli ka, ngi puson ka, ngi kongu ka. Ngi jalong ko ba ang David kitab Sam ka ba ningkong ka dekot ka ba alay. Kiei ka bangin le kan man ba. Kaumot ka jing job, ka jing seiso, ka jing man ba, ka jing kiakran, ka jing im. Di habangi ay jaka yung kaktiyan ka sa ublay. Kajing job kawan na ketin ke jong play. Ada pi kwa ban long unong job kan nong job penlin yel de ban yo sngo ye ketin ke jong play. Bat ban le ru ye ketin ke jong play. Panom du jing kremen ke jing e ka ying ke sem ke jong pi ka kam jong pi ke jing dei ke jong pi ying ke sem. Panom du jing kremen try udan senda jong pi ban yarap pi kershan pi. Namar try hi lo ong. Wanom shifting lemne wanom sngo ma nanong ringkat bet pi kan yarap pi kan kershan pi kan pelaj pi ong try. Try untuk ke kamba hai ke ching im jopi ma phi bat ke yeng ke jong phi utrai udon bat phi don ha ke linti jo ki kamba ke jong play bagadi de ke sni ke bo play unang le ki kamba ke kra ke ching ke jong phi un pen poi phi se ka jaka jo ke ching ker khu un pen poi phi se ka jaka ha ka ba un pen dep ye ke ching thmu jo ha ke ching im jong phi na ke liang ke jong phi yeng scam snot scam utrai ai ke don ke jong phi so utrai ngai shanya ho ang bu bai ye de Pat hakajing ada bat ki para priu pan yang in jet ban yamam yang in jet ban sukliang de kubha yang in jet ban longjing shai ban long kajing ku yang in pediang ye ki wei compare ku ngi long yang in le bha ye ki para priu yang in new ye ki ba ki khamba ban yang in i ka nuksa ko bha haki ye ka ba in tuai irshan in mo ka nuksa ko bahan ka chongki ublen ku khu ye phi ni ka por tungin ye leit ban nga ni ka por si ka ktien ka chong play kaba ka kular ka jung ublay naga benda jongi hene ka sngi naga bagin puli naga kitab Isaiah kal nong ka basau pulai ka dekot ka pra kini dikintian ki bo ublay ong kumni hakmi ngan le kiei ki batmai hakmi ngan le kiei ki batmai ngan penlong ka lenti hari klau pat kawa hakiri kenja kata de ka kular ka jung ublay play wong hakmi and le kiei thymmai try and bring crab and le kiei ba crown kiei ba thymmai ka jing jong pi blue bring crab and khui pi wong and pli ka lenti hari cloud kamot agar jaka ka ba pi sngo kumbala kutlat dan lenti su and redon ka lenti how try wong and pli ka lenti aga ba pim sngo dan lat dan lenti su and redon ka lat ka lenti how try wong an pelong ka wa haki rikenja an pelong ka wa haki rikenja ka umon pisco ter kong pisco ter ni pisco ba pim dan ni ai en re utrai pendap utrai unya shem gi jin kam ju pi de kumnu utrai un le ki ba thamai ka chim junga jong pi ini ka de khot ka ba khat nhiều pat wong kum ni wat kan mau shu ki ba man chua lemne ki ba rem wat prakat Kemudian lendang ile ye kene ke bo bleu kwa ingi bengin le try unum yo ban le ke thymmai chim chimi ke bangin de ban le ta ka long wat kan mau shu ye ke bo men chua
lemni kiei kiei keberim wat perkat syu kau mut ya keberim ya kebemensua ya kebesniu kelepno ya gitu baro wat nom kan show ya kiei kiei kebesniu hakin singmat perkat jong pi wat pelang ya kiei kiei kebesniu api ya kita baro dan kamban bretno ladang ikan mauro ngin habban kiarno nakata keberim nakata kebemensua kabom ya dei berkamon ke zoblai angin kiarno kita baro namaru Trai U hakmi yang le kiei kiei thymmai de kumnungin pinkre tungin de pej banga naga ti par korin kal nong ka bang san de khot ka khat nyeu ka ong kumni tungin de puli banga ka ong kumni sam kumnu Trai Un le kiei kiei thymmai ka chim chungi ka ong kumni ka khot ba khat nyeu kumta la dau ei don hau kris ulong uching thau ba thymmai kiei kiei berim kin tu no hakmi kiei kiei kin chalong ki thymmai kiei kiei berim kin tu no kau mon ni kum ki khon ki chou play ba ni kwa bo play un le kiei kiei thymmai kiei kiei berim ki de ban tu no ka chim chungi ki de ban bret no edu ka jinglong ki berim ka jing perkhat berim ki kam berim ni haban bret no ting ting phila ban perkhat balai ka berim ka dang ne balai ke berim kadang dansa ke jing injungi kadau kolong bangi batsa ladang dang batsa ye ke berim kau mon ke berim ke jinglong ke berim kadang ne sa ke jing injungi ladang kwa bagata ke berim kan leit no kan ria no kum baga ktin ke jung blai kong kiei kiei ke berim kan du no ladi pi kwa baga berim kan du no pelat no chisnan ye ke berim ting ting ngidang batsa ye ke berim alaban ong kumni se dona peding jong pi ho chibun kiei kiei ki jinglong ki berim pila kiar le se ki jingle ki bomensua labun ba ki jingle ki berim pila kiar pila ino no eki henry tang doni sa iwei phat padang sa le se tang doni sa iwei jinglong iba mensua jinglong ki berim iba badang benut ban i eki dang le sa dang perkat sa tangkum kan mau sa ye dei berim let's say setang iwe wat ada setang iwe la ni itai bekat duru yang in bread no ye kita baro kumbo ong Jesus Christ aga gospel ke Matius kan nong san kan khot par pun riu pin pulin adu ko ba arku sawong pada me wan ke duan pada me kan mau ye la dia badon manu bad budo ye me khile ye sok swa bad kita pada hadin sawan pan ai ke jing ai ngo ko me pat menom pat mi nang ta tat onda mela siu ye de pisa ka bakado menom pat mi nang ta tat onda mela siu ye ka pisa ka bakado kau mon le se la siwat ye de pisa baro la siwat ye de ka ba sa baro tang ba tang sa satang chitengkah la banong satang ita iwe dang sa wat ye de ka bakado lu siu dep no ye kata kau mon bau Jesus Christ udan badong ka ek berim pelat dot baro ino itu ke berim baro wala da satang iwe jinglong iberim ro pelat no bayo le se ita jinglong iberim iba satang iwe barang sa yo inlong ka daw ka bapen pep ya ke jing san ka baken jam simpan yo ita jinglong iberim iba satang iwe badang sa yo ipen pep ya ke jing kerku ko jong play yo ipen pep ba ublay unom la ban le iki egi ko thymmai ke jing ko jong pi na ga daw ino iki berim ai ba ka berim kan du no hakmi ngan le ik thymmai ong Trai ikmi lanti ba ublay un le ik thymmai adangi kwa bandan ka jaka joka jingker khu adangi kwa banginon haka group joka jingker khu jong ublay lane haka liang ga ba ublay un yo ban ker khu ingi haka kenhun ga ba ublay un yo ban ker khu ingi ban le ik thymmai ga jing jongi dengan polite no ik berim yakin berat no ik berim nagan jing jongi nang ni syakman nang ta ka baar yang in berat no ye ke jing perkhat ke ba jabo ha ke jing jing perkhat yang in penken tang lot ye ka met ke men sim jing jing perkhat ka jing show Trai yang in im ka jing ka ba khoi yang in im ka jing im ka ba penken tang lot ye la de show Trai kan no ka jing long ka ba tnget ke jing perkhat ba tnget jing le ba tnget yang in berat ye ke tu baro yang in penken tang lot yang in im ka jing im ka ba khoi adangi kwa mo play unle ke thymmai ke chim chungi dagan puli dagadika siti ba ar korin hi kal nong ka nyeu ka khot ka ning kong kong ko misam
namar kata habangi don ye kadi ka jingkular kata ka jingkular ka sungu play ba ka khui phi ka jingkular ka sungu play ba ko bori phi ba sle phi ba thymmai phi ba le ki e ki ba thymmai ka jing jong phi kata ka jingkular ka sungu play namar gi don ye ka ne ka jingkular tongin pen khoit no iladi ne ka jing bitngit ka do bat ka men sim baro da ka ba pen janai ha ka jing khoi ba da ka jing shep thi ngi trai sngam ka tin ka sungu play ka ong tongin pen khoi no iladi ne ka jing bitngit ha ka do la ne ka men sim da ka ba pen janai ha ka jing khoi ba da ka jing shep thi ngi trai ka da ka jing khot so ka tin ka sungu play yang ai phi ba ka de yangi bangin ri khoi no ila ka chong ka jing em kan no ka ba pen jabo e ka jing mat prakhat ka jing prakhat ka ba pen jabo e ka jing mat prakhat ani ka kompet ki khamat ka ba tingit e ka jing mat prakhat yang in kiar no kita kan no ko pen tingit e ka do ko pen tingit e ka mat e ka sim yang in kiar kita yang in em ka jing ka ba khoi ka jing em ba shap ting yu twai ka da ka jing khot yang ai pi khnang bo play un yo ba krkhu ban le e ki kamba ban le e ki ba thamai ka jing em jonga jong pi yang in kintang bahaya lagi yang in berat no yang kecil pentingnya baro pentingnya yang mat yang sim kejongi nang ni syakaman tadi kejing khot kejo play yang ayah pi nang ta susu tu di puli bat ngang aga siti ba ari korin kalong ko khat lai ka khot ka ba san kong kunis ngam yala de hi to yit pi la pilong ne em ha ka jingai yala de hi to prang pi hato phim itho iradi bau Jesus udon em hapi sngam kada ga jing khot jong ka ktin ka chu blai yala de hi to yet phi kaumot ni don kam but yet iradi tongin yet iradi hato ka jinga dei ka jongi but Jesus kampiang ne em hato ka jinga dei ka jong phi but Jesus kampiang ne em ne yo don ke e ka bayeng hapdeng jongi but Jesus yo don ke bayeng ha pedeng jungi baru try kala de ke por bangin yet elde kala de ke por ban weng no e kata baro yo ka don ke purthai ke ba don ha pedeng ke jinga de ke jungi baru play yo don ke jing ko prai jo ke do yo don ke jing bishni ke jing puhun yo le say yo don ke jing spa yo le say ka don ke jing sarong ke jing kwan min toy ke jing shun ya no ke jing bomap ya no kita baro yagin yet lela da kan don ko bukum kata ka ba yeng hapdeng jongi bar utrai jisu yang in berat ye ka bukum kita baro yang in tei bahai ka jinga dei ka jongi baru Jesus aga daw absol pol wong yala di hito yet pi bun sin ngi nang ban yet iki wei ting yo i bahai ka jing plot ka jing dunai ka jing bakla ji wei yala ding im ju i bun sin yala ding is ko mang i biang bai henry ka jing khot pat ba uplay un yo ban le iki bat mai ka jing im jong pi bau play unyo ban kerkhui ngi bau play unyo ban le kamba ban pen sle ban pen kubor ban thau thmai ban ra ga jingong ban sim chunga jong pi yala de hi to yet ba ha to don em ka ba yeng ha pedeng chungi ban play na ga daw kum lu phin yet yala de ka ching shai ka chong play ka ktin ka chong play ka ching shai ka chong play ha ba phi dwai ka ta ka ching shai ka chong play haba pilai chika jingi seng kata dika chaka ko yet ile haba jing shai ka jung play naga daw yet ile di katu ka sur ka jung min sim khoi ka bola kren ye pila slam ba let's say u play la kren ye pi ba pi de ban ino no e katu ba pi de ban kiar no e katu ba pi de ban le no e katu ka jing khot ka jung play hatu pila pen kok ngu ne em ye kata ka bo play la kren ye pila slam ba ni ngi dang bu teng sa pala da ka de yangi ban yet ile di yang in pen kok ngu e ka sur ka jung min sim khoi yang in pen kok ngu e ka ktin ka jung play ya in bu bai ba ile di baga jinga dei ka jongi baru Jesus kan biang pentik na baga jinga dei ka jongi baru try kan biang khnang ba try yo iban le iki ge thamai ha ga jing im jonga ba jong pi nang ta ga ba khat do da ka bagin puli bat nga ka chiti ki nong rom kal nong ka ba khat ar ka khot ka ning kong ka ba ar kong kum ni IT no ekimet ka jong pi kum ka jing knya ki ba im ki ba kho ki ba pins o ba hai oble ka ba long kain ka jing shakri ka ba kan jang sim wat pen sriem yela de bat ka prothai henry pen kala dori ka jing mat jong pi khnang ba phi nyuk tip ka ba kum no ka long ka mon ka jong lai ka ba pen so ba bat ka ba janai de
Kata dia jing khot ke jung play yang ai pi IT ya ka met ke jung pi so try kum nung in pin kre bo play un le ki ke thymmai ke jim jungi ka mon IT ka met ke jung pi so try IT ke jing mut jung prakhat ke jung pi so try IT no ka mon ke jung pi ho try kata ke jing IT lon but pin kre bo play un le ki kamba bo play un le ki ke thymmai ke jim jungi IT lot ya de hoi na deng jung pi để se pi la IT ka don ka jong pi so try pi la kalaw ngot pi la IT en re ka jing khot ka long yang in IT lot ni sa irwai ka jing ruan na la IT lot met but men sim se me try na la IT ka jing khot ka long yang in IT lot so try da ka ba in IT no e ka met ka jong so try akan longkum ka jing knya ka bayem kau mat kani ka met ka jungi ninam yem su ban pen hun de ka jing ko prai jong ka do ka met ka jungi kau mat kani ka met ka jungi nin pen khoj il de ngin pen kentang il de nin ri khoj ne ka met ka jungi namar bagai ka met ka jungi ka de ka temple ka jong play ka de ka ying song ka jong play naga down in IT no ka met ka jungi kum ka jing knya ka bayem in IT no so try namar ka de ka met ka jungi ka long ka ying song ka jong play lon men sim khoj te ba song ha po jungi udan mu jisu ba song ha po ka to nu ka jungi naga daw ka met ka jungi IT so try ma kan long ka ba khoi ka ba kentang namar ka de ka ying song ka jong play ka de ka temple ka jong play ka de ka met ka jungi ni IT ka met ka jungi so try namar ka de ka met ka jungi kan ka long no ka atiar ka jong play ka atiar jong ka hok le semen suang ila imbat ka pop ila le pop ne ka met henrai nginum le pop so ne ka met ni IT no ka met ka jungi so try ka met ka met ka jungi in ka long ka met ka ba le ya ka mon ka jong play ka met ka pendon buram yo play ka met ka ba ka long king ka atiar jong ka hok mat yang in IT ide ka met ka jungi so try ba on you ka buram ka jong play ha ka met ka jungi ha ka chim ka jungi nang ni sa kaman kumo ang apsul pol wang na pendon buram yo play ha ka met pa na ka minsian ta ka jing IT lot so play apsul pol wang IT no e ka met ka jong pi kum ka jing knya ka bayem kau mat ka jing knya ka bayem ka de ka ta ka ka ba ni IT ka met ka jungi IT ka jing im jungi ban le bai tang ya ka mon ka jong play ka jing knya ka bayem ka mat ka mon ka jong play kumo apsul pol wang yang aban im kalong ukris kau mat ka jing im men sim ka met ka jong apsul pol wa IT lot so try na ka daw ang yang aban im kalong ukris ta de ka jing knya ka bayem mangaw piro o try unyo ban le ke ke butmai yang in IT lot ya ka jing im jungi da ka bangi IT ya ka met ka jungi IT ka jing mut perkhat ha ka jing perkhat ka jungi nginom perkhat ya ka rukom jo ka perthai henre ka jing mut jungi ngi perkhat ya ka mon ka jo play ngi pusan ya ka ktin ka jo play ngi perkhat kumno ban jan so Jesus ngi perkhat kumno ban le ka jing le ki ba pen so ba ha me play ngi perkhat kumno ngin le ya ka jing le ki ban sakri kamba si su yu try ka jing perkhat ki ba tang ban su penan burom bai ya ka kerteng ka jo try ai bi ka jing mut jungi ka long kumta ka jing perkhat ki ba wan no try ki rai ki ba wan no try ki ba ngi le yang in IT ka man ka jungi ru so try om shu ka man ka junga ngan le ka man jungi ka long ngi kwa bi man le pop ngi kwa bi pan le ka jing ne ki ba pen hun be ka do en re ha bangi ong in IT no so try ka man ka jungi nginum im shu ka man jungi en re ngin im no ha ka man ka so play kumo Jesus om ha ka man ka junga en re ka man ka jungi ko pa ngan le ngiru yang in IT no ka man ka jungi ka ba kani ka man ka jungi ngin le bai ya ka man ka so try nang ni su ka man ka ta de ka jing IT lot kumno bo blay un le ki ba thymmai yang in IT lot ya ka jing im ka jungi so try yang in im ka jing im ka ba khoi ka ba pen kentang ya la di nang ni sa ka man yang in bread lot i ka jing le ki ba rem baro nang ba ki ba thymmai ken wan ka jing im jungi yang in yet ba la di kok ngo no ka sur ko jong men sim khoi ka baula kentui ngi boro ka taban le yang in kok ngo no ka ta yang in kok ngo no ka ktin ka so play nang ni sa kaman yang in kiarno ka ba wet ka chinga dai ka chung play in bo bai ka chinga dai ka chung baru Jesus let no ka barim nam perkhat su ka men suwa habangi pen light lo ka barim habangi kiarno ka barim ngano ipi utrai wong hakmi ngan le ka ba thymmai utrai ngit scam habangi kok ngo ka ktin ka chung play ka ba khot ingi ban bread no ka ba rim ban bread no ka jinglong ka ba men suwa ngit scam try unyo ban le ka ba thymmai
haga jim chunga ba jongpi angin scam pindon haga liang jong kaba ublei unyo ban khurkhui phi ban pan roi pan man bha phi ban sei so phi dei haba phi phi le ya ka tin ka so ublei ublen khurkhui phi ne ka tin ka so ublei ni sngi ne ka por ngan twai la song phi awana khamat some ko pa lang ba Jesus Christ ban twai na ka banta baro ki basngap e ka tin ka some haga ni ka sngi ka jingkhot ka some ngi lang baro kan ka sngi ka lo what can mau shu e ki ba men shwa lemne ki ki barim what prakhat shu. But the way we've done how Chris long jing tau but my kiei barim can do no hakmi kiei can chalong but mine ka jing khot ka jome yangi ka long ya ka barim baro gidei ban brat no gidei ban ino no e ka barim ka jing le ki ba men shwa ka de yangi ban brat no e ki ban kyar no ne ka jing le ki ba men shwa khnang ba men yo ban le e kiei but mine ka jing khot ka jome yangi ka long to yet yela de phi hato ka jinga dei ka jong phi baru Jesus Christ ka piang ne em ka de yang ilang baro ablai mangin yet bahai la de don ka nu ka pop ka bayang hakmat jong ibat me yarap ingi bagin ino no ya kata yarap ingi bagin record no ka jing em ngin gerno na ka nu ko pengit ka men sim ka met ka jing nang ni sikmat da ka bagin em no ka jing em ka ko ka ba shifting me pa yarap ingi ro bagin IT no ka met ka jing kum ka jing knya ka ba in ka ba ko ka pen sngo ba me ka jing khot yangi ka long me khot yangi ya ka ba ka de yangi ban IT lut shame khnang ba men yo ban le ki ki thumai ha ka jing jungi ya rap yangi ban pen ko ngu de ha ka ktin ka chome nang ne shakman traji sob le map yangi baro shikata ablay ka jing im ka dang khle prthai ka jing im ka dang bitnget ka jing im ka dang sriem ka jing im ju ka prthai ni dang im lang bat ka jing le ki barim raya rap ngin nang ni shikmat ngin ino no e ka barim namar me ong hakmi ngan le ki bat mai kada de jing kular ka chome ko thwai rap ngi bagin kiarno e ka jing im ko men shwa in be brai shik ki ka kan chamen sim in be brai shik hop in be brai shik jing im ko ko in be brai shik jing im ko pen kan tangut in be brai shik jing im ko ba IT lot chame nang ne shikmat ko thwai ai boring i pen slaying i pen ko boring ilang baro hani ka sngi bangin IT lot met ba men sim chame namar ngi kwa ba men le ki but mai ngi kwa ba men kan khoi ngi kwa ba men pen roi ngi pen san ngi men ra men kan tiu men pen buro men pen khya kran ngi ta de jing kwa ka jongi ka trai bar ngi skem men yo men pendap ikata habangi i pendam ye le ka mon ka jome ya rap i way point ka sngi bangin pendam lut ye la de ha ka mon ka jome ka trai kar khoi ki khon ka jome ni ka sngi a blai pen sle ki shakri ka jome ni ka sngi pen sle ki khon ka jome ni ka sngi pen ko bor ki pen cleansing at yaki pen roiging at yaki ko try ya dan ga jing pang ga met ka phat jong ki ro ablay daga kerteng itu Jesus Christ ngawan persya nga be ir ga jing pang ga jing crow ga met ka hukum ga jing pang kan mi kan khya no kum ne daga kerteng go Jesus try daga pen bana ba daga jing jingem snamu Jesus to pen long bala pen khya no ni ga si long khya no daga kerteng ba daga snamu Jesus Christ kta yaki ni ga si try daga kti ga jome ban sok span ban pen klan lut ikit khot met ka jongki baro na du kli du chat ka jingpang kan long da weng no da ka kerteng gu Jesus Christ nga pen bana ni ka sngi to pin long bala pen khia da ka bor ka kerteng ka snamu Jesus pediang ni ka jing pen khia ka bada Jesus Christ da ka jingai hari ka klip mat long khia ki ka khot met ka jongpi da ka kerteng gu Jesus Christ nga ai ngo me le ki kamba me pen khia ki khon ki zomi ko trai ablay men kar khuru kum jo ki khon ki khti ki bhainga sem jo ki bapa pen khia ta ekiru kum jo bakin mat ka jing pen khia thau thmai ka met ka joki thau thmai ki khot ka jongki pen khlan lut ki khot met ki batlot bakin im ken trai kam biang ablay be ka met ka joki kan khia kran lut ablay try pen khia met men sem jing mot ching perkhat ablay ki badon depress ka jing mot ching perkhat open khia ka jing mot ai ki ka jing mot o kris kan ka jing mot ki ba ablay ki ba khlan ka jing mot ba shampang ki ba i jangai ka jing mot ki ba ablay ki ba pen so bhai me ko tran ji so ablay teiru ika ying ka sem ka chongki nang thau thmai kurem thau thmai ka kurem thau thmai ki khon thau thmai ki henman ki para thau thmai ki prasa kurem thau thmai ki kemi ki khpa ki thau thmai ki khot chu ka ying ka thmai thau thmai ka dono thau thmai ka jingmat thau thmai ka jingalong thau thmai ka jinga dei ka chongki ko trai thau thmai ka long ying long sem ka chongki kanu ka rim kanu ka kinchado kincha perthai baro a blaze sat no daga snam jami ka ta baro
pen khoi no ika yeng ka sem ika jinga dei ka jinglong ka jingim ka jingmat perkhat ka jongki ko trai Jesus le ka snam jome tap le ka snam jome ka yeng ka jongi tap le ka jingdharang kat ka jome ka yeng ka jongki to ka jing sok ka jome kan wan ha ka yeng ka sem jongki tei ka yeng ka jongki pen man ba kar khoi ka jing kardu ka jongki kar khoi ka jing don kam ka jongi ni ka sngi kar khoi ka kam kar khoi ka jing trei kar khoi ka kamai kar khoi ka rap karyang kar khoi ka jing ri ka jongki kar khoi ka dukan kar khoi ka business ka jongki ko trai kar khoi ka jing puli ka bra ka jing puli kar khoi ka bam pat yo kam ai ke ka kam ka ba biang bat ka jing yo ka bon na blai trai pen roi ka jing kamai ka jongki don ki ba rit kamai kan tiu ye ka kamai ka ji ka jongki ba ken yo ka jing yo ka ba bon blai ki ba du nong to men kar khu arsha ka ba ki la du nong ko trai don ki ba pa ying pa sem te ka long ying ka jongki bar kan wan ka jing long ka we ka jing so tho pen pa yo kurim shame pen kala ba mon ba trai pen long biang ba kin yo ya sa lang ye yem lang blai trai lang ko trai kin ya wan biang chi ka jing long ka we ka trai kar khoi ki kun samla ni ka sngi ka jing trai ka jongki ka jing puli ka jongki ka kam ka jongki kala we ka jongki ko trai kar khu ka jing dei ka jongki abai trai chi sab lai shi yeng shi para ablai ka trai gum chu ablai ki bra pning ka jing ablai plat ki ni ka jing penban to ka jing pendap to ka jing kar khu to ka jing yarap ka jimi kan wan wallahi ka jing sngo tho jing mat ka chaka ka bar ka jing pher jing wan trai ya dan ka jing le ran ka jing jot ya dan ka sngi ni ka sngi kamen sumaria i wei pai wei ni ka sngi kamen krishan ki to ka jing sham sngo ba ka jumi kan long ki ni ka sngi to ka jing kar khu ka jo Jesus Christ kan tuit no ka jing im chuki trai men ra men kan tiu pen khia ki men pen klan ki men pen ko bor ki men pen man bahai ki ni ka sngi to pen poi ki shika jing tmo jome na IT no ki wei poi ki tip le ki jome ni ka sngi na du ki temen nga IT ki tip le ki jome ai ki rangba nga IT ki tip le ki jome ki long kmi nga IT ki tip le ki jome ki kon samla nga IT ki tip le ki jome ki hap ki baret ki khlung ki badang pun ki badang boy ro nga IT ki tip le ki jome baro lang nga IT ki tip le jome ker khoi ki ya shem ki jon kam ki jong ki na pen bana da ka ker tengu jisu pin roi pin man bha nang ni shikmat pin khia kran met min sim jing mat paka to ka jing pin khia ka jo Jesus Christ kan wan ka met ka min sim ka jing man to ka jing pin khia ka jo try kan wan ka hing ka jong pi to ka jing pin khia ka jo try kan wan ka jing dei ka jong pi to ka jing pin khia ka jo try kan wan ka kam ka cham jong pi agi liang baro ka jing khia kran kan wan da ka kerteng ka jo Jesus Christ na ai ngo ba me sngo ka jing duai ai ngo ba me jubab ro ka jing duai ka kerteng Jesus Christ ka duai amen amen Lain gur khui phini ke sngi nagam da ka buram ku amen